Sesisian pat ngi ai ngo U Blei, U Blei don kat bat ngi bala Pynkhih ngi ni Jingthia dang step kum ni. Bat ha kini ke por ha bangin ya kini ke sngi ke belong ke sngi ke kraw ke sngi ke kentang ke jong Blei. Tungin ya ringkat bat kini ke kubor ke bangin yo snow ha kini ke por ling kini ke jingpuson ke lyngkot. Bat ban penkut ya kini ke devotion ha kini lingba jong kini ke tayo. Ngakwa ngini penkut. Dak bang ini pej halor ki jingkyrku jong ke Jingkyrmen. Ngile pej syapang ke Jingkyrmen lima jong ke tayo. Bat minin ke sngi ngile pej ke jingkyrku ki bangin yo mat ha bangi don ke Jingkyrmen. Bat mentang ngile pej si ke weipat ke jingkyrku ke bangin yo mat ha bangi don ke Jingkyrmen ha U Blei. Bat kum bangalaong kani ke sngi ke bakadu ke bangan penkut ya kani ke devotion lingba jong ke tayo. Bat aswa baki weipat ken shim ya kani ke benta ha ka banyalam ya ke devotion ha kani ke tayo ka banwan kumpan supen ken mau biang ya pi baling ba jong kani ke tayo ngele pet syapang ke Jingkyrmen lani hope bat kani ke benta ka bakadu ha kani ke si kat long kum ka ban kenlum lang kan long kum ke summary ka ban kenlum lang ya baro ki topik ya banga lakren ha kani ke tayo baro ka wei bat kumta ka benta ka bangini pet hagen ke por kalong ngine pet syapang ki jingkyrku jong ke Jingkyrmen ke benta ke baar lani blessings of hope ki jingkyrku jong ke Jingkyrmen. Bat ke weipat ke jingkyrku jong ke Jingkyrmen kalong ba ke Jingkyrmen ke Pynkhih hangi ban yo ya ke Jingiaishah hope inspires endurance. Ke Jingkyrmen ke Pynkhih yangi bangingin yo ya ke mynsiem jong ke Jingiaishah. Upol ha kani ke shiti ke beningkong ke jong u shaki Thessaloni ha ke lenong ke beningkong ke dekot ke balai uong ya kini Ka Ktien iwei Thessaloni iwei lai. Sngap uong ya kini Ka Ktien. Uong da ke bakin mau klem deput ya ke jingle ke jingai jong pi. Bat ya ke jingtre minot ke jingit. Bat ya ke Jingiaishah ke Jingkyrmen ha U Jisu Khrist ubau trai jongi hakmat U Blei jongi bat ukpa. Ke Jingkyrmen ken mau kawan ra hangi ya ke Jingiaishah. Hapdeng ki jing habangi don ke Jingkyrmen ngila ban sya ya ke jing namar ba ke Jingkyrmen ka penlong yangi ka aibor yangi bangila ban yaisha kata ke jingkyrku jong ke Jingkyrmen. Pi mentalar pi di banyak lima kini gijing Henry ba pi don kata ke Jingkyrmen pi yo ya ke mynsiem jo ke Jingiaishah. Namar pi don ke Jingkyrmen. Pi don kata ke Jingkyrmen ya ke lawai, pi don ke Jingkyrmen ha U Blei, na ke benta ke bansawan jo ke jingim ke jong pi, bat kum ta compare ke jingja ke bajamenta ke pi kendo ke jingim pi la ban yaisha namar pi don ke Jingkyrmen. Ke Jingkyrmen kawan ra anga ba pi. Ka Pynkhih ya ke doknot ya ke mynsiem ke jong ha jong pi bangin yo ya ke mynsiem jong ke Jingiaishah. Ngile pet ha gini ke sngi ke beladap. Badon ki brio ki ba ban yo ya ke Jingkyrmen ha ba ki mat ya ke jing ha ke jingim. Ke ban Kyrmen ha ba ki don ha pleng jo ke jing sngoksi. Henry hang ni upol upen kan mau yangi ba ke Jingkyrmen ka ai hangi ya ke Jingiaishah. Ke Jingkyrmen ka ai hangi ya ke Jingiaishah. Bat kata kala kelum lut ya baro ki jingkren ki bangang ala kren lingba jong ni katayo. Deha bangi Kyrmen ngidon bat deha bangi don ya ke Jingkyrmen bangi yo ya ke mynsiem jo ke Jingiaishah bat sisien bangi yo ya ke mynsiem jo ke Jingiaishah katai kanai bor yangi bangi la ban sha ya ke jing ki mawan kalak balong ke jing sngosi kalak balong ke jing pang ke jing shitom kalak balong ke jing ke jing dei ke jing kendu jungi ke jing dei compare kanu ke jing ke bangi kendu Henry bangi don ke Jingkyrmen ni yo ya ke mynsiem jong ke Jingiaishah. U John Calvin habau kren syapang ke Jingkyrmen uong ya kini Ka Ktien. Uong the word I take for hope is nothing else but the constancy of faith. Ka Ktien ka banga shim na ka benta ke Jingkyrmen kam dan da ka weipat. Henry ka di ke jingai ne ha ke jinget. Ong John Calvin. Ngam dan da ka weipat Ka Ktien ka ban patai pang ke Jingkyrmen ka di ke jingai ne jongi ha ke jinget.
Ka Jingkyrmen ka de ka jingyai ne scam ka jongi ha ka jinget ka bangingi don. Ngin yai nget hau blei wala ka don ka por ka bangim sngok thu. Ne wat langim sngok don jing mentoi wat ban nget ru. Pen ban ngin yai nget hau blei. Ha ka por ka bala sat nar fna U Jisu. Ki senran ki jong u. Ki la du Jingkyrmen. Kim sngok mentoi shu ban nget ru. Namar ba uta u baki ki nget. Uta u baki ki kermen ula yap no. Halo jong ka ding pna. But kum ta kata ka Jingkyrmen jong kiru kam dan shu dan na pleng jong ki ke bala sedang banik pai shi ki kam ki jong ki dan na pleng jong ki ke bala sedang banik pai biang shi ki snong ki jong ki dan na pleng jong ki bom snong dan jing men to shu wat ban don hang ta ha ka nong ba Jerusalem ke bala sedang ban pet shi ni shatai ki la li pai shi ki kam ki jing trei ki jong ki namar ba kata ka Jingkyrmen jong ki kala du no namar ba U Jisu u ba ki kinget u bala yalam ye ki men tau la yap no Henry la pen impat ye kata ka Jingkyrmen jong ki Day on haba kile B.Syiem U Jisu u wala mipat na kibayam. Laya tu syapang way ni kinong draw la niu tau artist u kyrteng u Pierre Auguste Renia. U de way ni kinong draw dur ki ba paunam jong kari France. U ba ima ka spas nem ka ba kat kendai. Bat ka ba sedang jong ka spas nem ka ba arpo. Ha ka por ka ba Urenia udang pau bha kita ki jing draw ki jong u. Ulamat penban ye ka jingpang Kebat kata ke jingpang kala kata ye gini gishim priak ti gi jong u. Bat nadu kata gepor. Haman bau draw ye gi jing draw kala shimpor bat kala shem shitom ye u ban pendep wat ye ka we gi jing draw kala shimpor de gibnai namar ba umla wat tang ban bat bha ye brut u ba u de ban draw. We ni ki parlok ki jong u ulong yo renya uang bali ba mino ye gani ka kam draw ke jong me. Bali ba memlek no diki wei pat ki kam train no diki wei pat ki kam ki ban iarap ye me aga jingim ga jong ko man kasngi bali men im sa aga ga draw namar kata ga jingpang ka jong u ka ba kata ik shimpriak ti jong u ka ba pinwit ka ba pindik yu ha ka ba un draw ye kita ki jing draw but kita ki parlok ki la isen e yu but ha ga jingpet ka jong ki kil ai jingmut yu bon le no diki wei ki kam un train no diki wei pat ki kam ki ban la ban kershan ye ga jingim ga jong u Uriena u hawuli o snow ya kata gajing ong gajong ki ula pu samrki but ula jubab ya gini ki Kentien ula ong ya ki sha ingangan bu kumbakalong uang the pain passes away but the beauty remains kajing pang kan sejak no Henry kajing itanat kaya isa kajing pang kan sejak no Henry kajing itanat kaya isa kata gadi kajing Jingkyrmen kijing pang gila banja no Henry kan mau baga jing itanat kan yai sa abangi don ke Jingkyrmen ha ke jingim. Ai namar kata. Jakat baja ha ke jingim. Ngiram du Jingkyrmen. Namar ba kita ki jing ke bangi ngimat. Kin saja no. Kita ki jing ke bangi ngimat. Kin saja no. Henry ka dur ka bangi la draw. Limba ke jinglong, limba ke jingim, limba ke Jingiaishah, ka bangi Jingiaishah, apa nengi kita ke jing kata kan yaisa ka dur ka ba itanat. Larang ngim Yaishah, ngila ban pin snudur ya ledi. Habangi mat ya ke jing Henry habangi don ke Jingkyrmen ngin salak ban long ki ba Yaishah. Ban habangi Yaishah di hangta kawan ra ya ke jing itanat, ha ke jingim ke jongi ki brio. Ki jingpang kilak ban jano. Henry ka dur kaya isa bat kaya long ka itanat. Ngakwa ban kentu yang ya pi ki bapet ya kani ka program. Ki jinge ki babon ki bapila ban mat ya jingim ni em ka perthei ka pa du Jingkyrmen kat sabangi pai ngala pen kan ma naru ka sngi ka beningkong du Jingkyrmen kat sabangi pai. La ka long ki samla la ka long ki long ki long ka pa ngi don na pleng jong ka juk ka kat sabangi pai ngi du Jingkyrmen. But dena ta kadang ngakwa ban kentu ya pi hagani ka step. Tungin bu ya ke Jingkyrmen ke jong U Blei. U Blei uban iarap yangi uban Krishan bor. Uban yangi ke bor bangila ban yang scam war bring ki jing ki bopon. Balarangi bu ya ke Jingkyrmen hauni U Blei uba im. Nginyo ya ke mynsiem jong ke Jingiaishah. Ban Yaishah war bring ki jing ki bangi di banyak lingba. Tu Blei kurku yangi. Lingba kini ki Kentien jong ke jing selok na Ka Ktien ke jong Blei nga ai ku Blei sa sien pat ye pi baro ki bapet ye ke program ke jongi ke balaya don ringkat bat ngi limba ke tayo ha ka ba ngi yo ban
ya pet ya gini ke jingpuson ke lyngkot halo jong ni ke pang ke jingkyrmen nganget bahkan long sisa ke jingkyrmen na ke bentar jong pi bat apa pi bu ya ke jingkyrmen kum mengilih pet menen bat bentar pi nyok mat ya gini ke jingkyrku jong ke jingkyrmen ha ke jingim ke jong pi U Blei un kerku yang itu ngine pendam ke jingduai ke jingo ni Aisyah me ke jingero ni Aisyah me ko kenrat ba yed U Blei U bala baro ni aingo ya me le magani ke tayo baro shitayo ke bangilio ban pusan halo jong ke pang ke jingkyrmen dan ni hope ni aingo ya metrai ha ke step membepinkan bau yang i bakata ke jingkyrmen ke bangingidon ka ayang ia ke mynsiem jong ke Jingiaishah bangila ban Yaishah apa dengan jinge Yaishah apa dengan jingthmu Yaishah apa dengan juga jingele Yaishah wala pedeng jong ki be idu jingkyrmen bat ngidon ke jinge balarangila ban Yaishah apa dengan juga ke jinge namar bangidon ke jingkyrmen hami ngin yo mat pat i ke jingkyrku ki ban nami kumbakalong ya ke jingim ke jong ujub namar bau don ke jingkyrmen hami wala pedeng ke jinge u Yaishah bana bula ban Yaishah apa yang kita jinge melakirku ya u arsha na ke ka ba u lalong ngedwai namar kata ba men airu yang iwei piwei ya ke mynsiem jo ke Jingiaishah khnang bangila ya ke ban ya chaplang ha ke jingim jongi ha pring ke jinge ki babuan snow gutra ya ke bango ke jongi mapru ya ki pop ya ke rengkang ki ba B.Syiem ke jingim jongi na ba ke kyrteng ke U Jisu midwai amen Toblen kurku yang ni lima kini ke jingpuson na kini ke Ktien ke jong u na ke bentah ke buram ke jong U Blei amen